Khamtam shapoh State Central Library. Lada phi ba ngi khublei shibun ïa ki member jong ka SPUC baroh. Khublei Blei don lang bad ngi. Teng teng ngi sngew shitom tang sa la wan ki paralok ban ïaleit khwai la khlaiñ. La khlaiñ ynda wan da mir im ju ud shuh mo blei. La kmen ban leit khwai ban ïoh dohkha. Ani ka kynmaw wan shuwa ba ban leit wanrah ïa ki khynnah ban ïa shna lieng hangne kper stage trai kper ngi dang ïarit ba. Haduh da shna ta ka lieng leit ban buh shatei shapoh dong rla mo. Ki shah ïalam beit ïa nga kitu ki umjit ki dong rla ki biak ngor ki stad da ka lieng ka jong i shah kit beit ïa nga. Teng teng na u phir si mi jan miet ïa nga. Ïa leit khwai noh ti wi noh i phone tu por dang don da ka landline mo i phone noh u phir. Ïong teng teng pynti wi ni pynti khwai noh. La pynïaid adi ti scooter Bajaj jong i man ka por ngi leit ban kwah ban leit khwai ban teng teng la mih noh u phir jan miet. La i leit i har stage tong la la khwai la khwai ti. Ka jingsngewtynnat jong i ban leit khwai. Haduh mynta mynne ruh. Ka kwah ban leit khwai.